Tor ibaylam ye gani gajing yuseng hagani gan no pai jong gani kesngi kabakrau bat kesngi kabakentang kabakum kibangen ngiyo ye gani galat ban syakri yo blay hoj walang yo lat ye gaban ye kieu lang bante ye gaduan hagayeng kabakentang gajong u kumbangi jiyo agipor bat kisnem kiwlalit no ni ai ngopan yo blay bakata kam shimlakhang yengi yakalat banwat yakilat kelenti kumno ban syakri lang yo blay kublay shibon ipustor nam taki kentin ke jongpi ki kentin penang sngoba ke jongpi yanga bagangai ru bau blay onang kerku yala ke jong kabalang onang kerku ya ke jing syakri blay ke jongi kaba hangno kabau blay udon ya lagi jong kabenta na gamta ki syakri ke jong u aku blay shibon ru na gamta jong pi kum kabalang kabapi ken mau bat kabapi ai bentalem yang sa shisen pan ban keren na pring jong pi bat kam tam ya kabane selok ya ke tien ke jong blay kabau blay udon ha ka donut ke jong syakri u jong u ngai ku blay ya pi baro nadu kinong syarai ki ba iet ke jongi ki rangba ki long pa ki long kumi ki parlok samla kan thai bat shenrang ki hep ki baret bat baro ki bayat snok tilang bat ngi hai ka jing syakri blay lingba kani ke platform ha kani ke janmien jongani ke sngi ka ba krau ka jong utrai u blay un ker khu ye phi badu blay un jubab ye ki jing dwai ke jong phi ka ba phila angnot ban sngap ye ke tin ka jong blay hapo kani ke janmien jongani ke sngi nadu kesngi kabala phone yang ada isketri badai temamesan jong kabalang baila ong yang ai ya kabangan shim ya gane kabenta ngala pendem ya ladi ha jing dwai ngong gotrai ka ai ka khubor ya kabamedon na ga donut bat keren yang aku kenrat bat hablay kat bangadang dwai ha gawai ni gisngi ublay ulapan pra ba ulapan pat ya ga donut jonga padwa ya gawai ka khubor ki henmen ba ki para Kabake kurteng jong kata ke kubor don jingkermen ya ubangay hakini gisngi ke bangingi em don jingkermen na peneng jong ki jing at pelung ki jing yale jong ke jing em ki ba mangabat mapi ngi kendo hakini gisngi don jingkermen ya ngabat yapi bala pensyong nong rem ye ke tin ke jong ublay na ke shiti ke jong apostol Paul shiki nong rom kalen nong kabanyo kada khon kaba arpusau bat kaba arpusan kektien ka jong blay ka ongkum ni a nga ubriu ubasyak lanot kop u ken uban pelan no yangan na kani ka met jong kani ka jingyam kedekot kaba arpusan ka ong nga aingo iyo blay daw Jesus Christ uba utray jongi kihenmen bagi para ki jonga kashiri ka jong Paul shikinong rom Latho daw syakri uba kodor jong ublay ubala khot kerteng ya u apostol Paul ubangi baro ngi yetip ya ga jingim ga jong u nadu kaba u kala kaba mut nadu karai kaba u shim ha kaba ubut yu nong penim unong siusma jong u jisu nadu ka encounter la ga jing ya kendu ga jong u marmet baru trai ha ga lenti sya Damaskus kam shimladon da kam weipan ka jing tmu ha ga jing em ga jong u kam shimladon da ka weipan kalenti ye ka ba u shim nalor kani bagalong banba ye ga ding pna ka jong utrai hadu ka ba khot jing ga jing em ga jong u bagak tin ka jong blay ke thu yengi baga balang hapo rom kaladon lupa om dei bau apostol Paul ula seng ye ka henry kaladon lupa bagi nong tho ki ong imat de gitu ki briu kleni ki kristan ke bayo snow ye ke jing yalam ke jong apostol Petros ha ke sngi Pentecost ka ba ki la kla bamut agado ke sngi ki la ra ye ke kubor ye ke jinget ke jong ki bagi la seng ye ke balang hangta hapo kan nong ba rum ki henmen bagi para ke jong kalong bau apostol Paul udah don ye ke jing angnut udah terang bagaktin ka jong blay ke thu yengi bagaladon ka jing mi pauru kabau laong ye u ba menom bit ban let she Jerusalem menom kiu pat she Jerusalem namar la melet hangta men sa syakem bat utim ba hakabakun kun sa sya ban ring haki kenjuri syadu kanong ba rom handai haka donut ka jong u
kwa ban lech ban yalam kwa baka mission ka ba ublay ulakot yu kalong ban le ai nagamata kani kan nong ba kabalong ka capital hagada gapor ulat ho ye gani ga city ken shaki para banget ke badan hagan nong ba rom hagas nem san punyo san bu pra hadin jo jisu pada ulat ho ye gani ga city min ba odang don hapo kan nong ba hapo korin ki parlong ki henmen bagi para ki jonga ngi em magi sngi ki bangi yo I ka jing jaw umat bat ka jing yam briu kalong kabahak ha bat ka ba ngi jiyo I bha man kapor bat ngi jiyo I bha kumnu ba ki klung ki yam ngi yo I kumnu ba ki samla ki don ya ka durkhmat kaba khia habaki ki snautu ba ka lawe jongki kadon napneng jong ka jing ka umdum ba ka don napneng jong ka jing klumar ba ngi jiyo I bha habaki long kmi ki juyam bat ki umat ki juyam henry ngi junior ba ban yo I ba urang ba breu un lenyar lane un jao ki umat ka ba phalang ka long ba ka tin ka job le ke thu yangi shwang ki rang ba ki breu ki ba lenyar ki ba yam ban ngi yo I ha ka nuksa ha ka tin ka job le ka kitab ka ba ar ka jo Samuel ka lenong ka ba khat pra lai phulai ka khot kum no ba u David u ong u yam ha ba u la yo snow ye ka khubor ba u tau khun ba I jong u Absalom u la yam ba do la khlat no na gani ka berthai ba u la yam rang ba u la linyar u la tan u la tar ye ka jankup ba u la ong ko khun ba I jonga a bandalong bangan da yap manga ha ka jaka ka jong me long rubau Jisu ulayam hagi babun benta baga jingyam ke jong Jisu ngiken mau haga gospel ke jong Matius arhulai ke lenong lai punyo ke dekon kabau yam nagamata ke Jerusalem wongko Jerusalem ngakwa ban kedup ya pa henry ngam yo la namar paken tat yang ate Jisu ulayam barulah jauh ki uman kum orang ba brio ban ngiyo iru hagani ka benta ya ka bangala puli hagal nong ka banyo ka dekat ka ba arbusau ka ba uni ubrio u shakri u bakonor jong utrai ulayam ulalenyar baladengi pet ya ka lenong ka banyo naduk ka dekat ka baningkong ter la tho ya ka bat laya tho ru ya ka hakadur ka ba uni u shakri bakodo jong utrai u ya thu ya laga jong ka experience lane ka jingmat ka jong u utho ya kai ka ba u shem baga jingkali kami ke henmen bagi para ke jonga kabalong ka khubor ha ke ne ka janmen balai ba uni ubriu ulenyar balai ba u apostol Paul ulenyar balai ba u apostol Paul u ang hadu katni u kang hadu katni baru ong ye gene ke kentien anga ubriu u ba shempap anga ubriu u ba shala.com manu ken ban pelan yanga ngaken mauru ya gawe ga jing yetu kana ha gawe ga kon long ba kata ga briu ka yos ngau ya ga jing yalam ga jong we unong yalam habau tau nong yalap ola keren ru negeni ga juk ka benta long ba kata ga briu kamnut ban lej ban pau kum balong jing yeseng namar ba kadang ka briu ka ngau tu ba kadang ka jing yale ga jing im ga jong ka long ba kani ga briu kala shong na ga kali ba kala ngap ye ga kubor na ga jing yalam nang ta na po ga kali ha ga jaka ka ba dom ha ga we ga janmien bat kensan loong haswa ya ga ba tau nong yalam un khot it kani ga briu loong ba kala mi kensan na kali ong ga ga jing ye tho kana kala linyar pat ba hangta bagal ong manu ken ban pelat yanga kabriu ka shampap kabriu ka shemla not kat manga manu ken ban pelat yanga utau nong yalap habaulai shim layo ban ya keren bat ka habaki nong syarai jangka balang kilayalam ban yo ban ya selok ya ka kabriu kala plakong ngalinyar namar ngas ngautu kadon ka ere ka ei ka bate ka bakum yanga ka bangas ngautu ngamla ban im ngamla ban beteng ye ka jingim ga jonga ngayo ye ka jing pos niu ki ba uni usen ute nakti ya ka jan jonga nadu kli hadu ka jan ngas ngautu bangadon na pedeng jong ka jing shampap bat kadon ka ei ka bate merau yanga Apostol Paul ru ai ken ye kene gadau balai ba ulenyar ken men bagi parang ke jonga kadau ka baningkong ngin yo I ha ka de khot nadu ka bakat lai hadu ka bakat khandai
kadakot kabakat kandai kabatay bat ka ongkum ni yakata kababha yakabangangamon Henry ngamle Henry pleng yakata kabasniu yakabangangamon yakata ken ngale Apostol Paul usngautu bahaga jingim ke jongu haga jingyale kabaken jaman sim ke jongu wat ulalong unongbut jongu trai udon ke jingyale udon ke jingya syam ke jingim ke jongu bawang baka pop kadang temrau yang hadu menta mene Bat upla uong hang ni bayagata kabanga terang baga donut jonga ka terang yagata ngamle andre yagata kabangam kwa penban yagata ngale singa yaile ki parlok ki henmen bagi para ke jonga pilaban keli stor ka ai gen gene ka pop ka shiti ke jong yonis kalenong gabalai ke dekat ka basau ke tu bagata ki ai ki bangingile ki balong persya ya ka hukum ke jong blai kata ken lakot yaka bagalong kapop badu blai u isi ya gene kapop badu apostol Paul udah tip biang bau blai udah isi ya gene kapop badu blai ula persang naduk mendang long kabertai ban pendo jat ya gene kapop ula penslay ya kabertai daga ula thangru ya ke Sodom bat ke Gomora ban pendono ya gene kapop Ban ngin mau kak tien ka jong blay ka kitab Genesis ke itu yengi. Ba uput upoy ba ublay wang. Habaw yo i ba kata ka pop kala jinsur ba kala roy palat. Wangala babi ba ngathaw. Yo bri wasla jong ani ka bertay. U apostol Paul usngaw thu ye gani ki hinmen ba ki para ki jonga. Usngaw thu kum unong bud jong utray. Usngaw thu ba udang long umraw jong ka pop. Usngau tu ba man ke sngi ha ka jingim ka ba uem usngau tu ba ngangam la laite na gani bat ngadang syate ngat syakhum ha ka ni ka pop baru thoru igni gelenong ki ba syakmat agalenong ka balai ka dekat ka ba khatsan ha ka ju ka shiti wong baki kejat jongi ki stet palat ya gaban penmi ya gasnam Wong syusyu agalanong kabaningkong arpuay kedekot. Wong bamanga bat mangi ngitip bau belai udon henry ngimnyo buram satya yau. Ngitip bau belai udon ngitip bangin le ya kani kalong kababakla henry ngile bang bagi lagi jingle ki chongi ki pen pau se kabertai bangim ken beriu yau tau belai uba manga bat mapi ngisyakri. Pada kini kejan miru ngakwa banyetu ya pi. Badan lai tali ki benta hakapom. Don lai tali ki baong kita ki kerdan lani kita ki stage hakapom kabaning kong kadai naduk mendang long ka berthai kajing stang jong gane kapom balong ru naduk ka per eden bad hoang ikan mau kum no David wong banaga kpo jeng ka kmien jonga lapun yanga hakapop ken baka berdan ka baar kadai karai ka bangishim nganbu agektin parengkong the choice that we made to sin kirai ki bangishim banle ye ka kapom Bad habang isyem ya gani karay kabaar kapoy siya kakerdan kabalay kabaw apostol Paul usngautu biang bad ulinyar bangi beteng we continue to sin. U apostol Paul utip kihinmen bagi para kejonga bad daikan nikan kabapen irmen sim yau kabapenlong yau ban ngausi bad ban linyar kadai namar bau ngautu hagalenong kaban riu arpulai gedekon Baga bainong jongka pop kalong ke jingyam. Baga ni ke jingyap kaba ubri udai bani kendu habanga keren ye ke jingyap kamut bangi nginyam andangela temen andangela rangba kamut bangi poi kata post nama ke jingyam ke jongi andai upol usngautu baga jingyap kadai haga mensim ke jongu. Baga ni ke mensim kaba ublai ulai kalong ken bau blai wangan sabishar. Padu ken mau ye kektiin ke jong blai ke kitab jing pen pau arpuar kalenong khatar ke dekon Jisu ong hakmi ingawan koloi bat kan nong jonga kadon lem bat nga ban ai nong ha uwei pa uwei kat bakum ka jingle jong u kata ke ke jing im ke jonga ba ke jong pi ki henmen ba ki para ke jonga kata ka briu ka balinyar ha ke janmien ka balayat hu kata ke jing yat hu kana Kalau orang bangam snow lalai syuk negeni kepom, manuban map yang alani manuban snow yang manuban pelat yang habanga ngadang yale kemen yale snow ba bat lagi jong gelong,
haga jing buat haga jing snobha jong gani ka berthai ka bangala mat lut ka bangala le lut kat banganangnya ya ga kali hagawai gamin ngala lek ban tenra ya ga kenro bat kat banganang tenra ya ga daga kenro laong ba ga jing aksiden ka lalong ga bajur ban ngala knyot ru ngala penyam ye kun jonga ibadan akpo manu ken ban pelat yanga negani ga met jeng ga jing yap manu ken bayos ngau yanga ong gani ga brio kihen men baki para ke jongi bon ba agini gisngi ke bangiyo i ke bagi brio ke lenyar wala ka dur shabar ka pau bagalong ka don ka dur jong ka jing po samrki henrai ma phi bat mangang is ngau thu ba men mit men habangi tia ngi dem ngi ngau thu ka don ka ra ka bangi pat bet hadu kani ka sngi ka ba menta ka bangi dan ketsa hadu kani ka keleman manu kain ban pelan ye phi ken men bagi para ke jonga manu bas ngau ye ka yam ka jong phi bon kis dang ban tap ya ki da kita ki jing yam ke jong ki da ki jong gane ke bertai henry hakabakut jong gesngi ki long kom jo kabaar balai bo apostol paul uyam ulenyar balai bo apostol paul uyam ulenyar ba ong ye gene ke kentien a nga ubriu ubasha lanat kom manu ken ban pelat yanga nagane ka met jong ke jing yam kaba us ngau thu ba ka ba kut jong u lada ka pop kadang beteng ban don ha ke jing em jong u us ngau thu ba ka ba kun ka de ke jing yap met bat men sim ha ke jing bishar ka jong trai ba on pen rem ye u ki men ba ki para jonga ka ba ar u paul uyam us ngau thu day namar ka dekat ka ba arpo hadu ka ba arpulai tien ka jong blai ka ong ngan puli ka dekat ka ba arpulai ka ong kumni henrei ngayo i ya ka wei pat ka hukum haki dekat met jonga ka ba ya let ma bat kata ka hukum ka jong ka daga jingmut jonga bat kata ka ya lamrauru yanga ya kata ka hukum jong ka daga pom ka ba kita ki dekat men jonga kamut ayu ka ni ka dekat ki hen men ba ki para ki jonga apostol Paul us ngau thu ye gani bahaka jing im ka jong brio haka jing im ka jonga ba ka jong pi don artli ki khasen ram ka wei ka ka mensim bat ka wei ka men kamet ka habban but ye ki an ki kendon kamet ka jonga ba ka jong pi ngiya haka ni ka perthei habangi wan na habala kha ye ngi she ka perthei bat ngi habban ya la ka long nyau pho prapo kan dai bo snem kat ka bo blai u ibet ye ngi ye ka bangin im bat happening jong ka ka jing im kata ken ka ka hukum jong kamet kabangi habban bun ngamla ban ong bamanga ubakren nagini ka janmin ngamdai ubriu ubala pangteng meno ngamdai ubriu ubala mat ye jing lagalong ke jingale hakamet lagalong ke jingale hak jingmut jing berkhan habanga berkhat shabanggal lawai apostol paul us ngautho kat bakamet bat kamen sim kadang te ngiye kendo ye ke jingale lagalong ke jingpang ke jing shitom ke jingale ke baharukom ke bakom ke khon ke joblay ngiye kendo aga jingim ke jongi ke men bagi para ke jonga apostol paul long bagi ni nong po history ki ong bau paul udana padeng jong ke jingpang kaba jurba babiken mauru komno baula dwai haga shidi ke jong u shiki koren wong to try jonga ngala dwai laisien bamen weng no yausha nagamet jongha ula dwai bau belai on penkia ye ga jingpang kabadan hakamet ga jong u balong bon kini kinong tho history kia menjur badai na kadang bau lukas o balong u doktor u jubut ye u hakti hagajan nama ga don ga jingpang hakamet ga jong u badru haki jing em kaba uem ngiken mau haka spa snem kaba ningkong komno bau tau patsha Claudius komno bau tau patsha ubawan hadin jong u obalang tau patsha Nero obala uru udekot ya ke jing em ka jong Paul haka ti ka jong niu patsha Long bagade ka jing em jong u kaba bha kaba kum ki kristan ki em haga spa snem kaba ningkong balong bagade ha por ka jong Nero hiken kaba gas dang haga tin pareng ki ong kita ki great 10 persecution ki balaja haga jing em haga history jong ka berthai kaba 4 juja kot menuru kaba ka jing sha penyap jong ki kristan kalong kaba krau tang namar bagi bun bagi syakri yong nong penim u jong ki u Jesus Christ
Jesus. Pada apostol Paul udai uwai kan ubamat bad ubayat ya kan ni wang bakan ni kan kadi kata kau hukum jong kata kita khotmet ki jonga ki bayale thma bad ngaman ke sngi ki bayale yang ngamen step men padai namar kata daw ngal nyar hau tau belai ubayot ngau ublai ujonga ubala peneme yang ubangalaya shem haga lenti shad Damaskus yo hi haga jok kabangengi ki jingpang ke jing shitom ki bang ngimla banjer kerteng ye ki long ki ba krau ki lanang roi yoi bagi jingpang ki bang empat yo lesi kum kada ka cancer nang de ki HIV bat ki wei ki bam empat yo jing sumar dan empat yo dawai pat yo jingkon hendring yo i basa ki wei pat ki jingpang ki balale try kli ya kamet ka jo brio pat pun ka jing yam brio ka baka perthai ka lenyar ka serendar bangimla hadu kene ke keleman ngaken mau ya gawe ka press conference ke jong UCM jong ka apo Maharashtra wong ye gene ke kentin to ya dwai se haki blai ke jong pi wong ru ye ke kristan to dwai lem se hau blai jong pi ngim dan jubam ka perthai ka ong bang ngim dan jubab ye gene ke jingja bahwa kaladon kata ka kelim kan ini kata ka jingkam balala ye kita ki dawai ke dashen bakilami agini gisngi Henry bon na padeng jaga perthai ki ngau tho baki long helpless hagani ke jingja ki hinmen baki parang ke jonga om tang ye kene ka met ka basha tenra haga jingim ke jonga baga jongpi ki yeng ki sem ke jongi ngi khando ngi yam ngi linyar hagini ki sngi habang yo i ka jing pat ka jing pra jing ki yeng ki sem baka broken relationship kala nang krau hagini ki sngi ngi yo i kum no baki yeng ke rempai yeng kristan ki linyar ki perta hagini ki sngi dan gilong yeng ki bafon yengi ki nong syarai jong ka balang yarap lamsi pastor yarap lamsi temamesan yengi ngemla ti bangin ya le yengni ke jing ya le ka baman lang ngi abangi persang ban pelong jing dwai ye kaki ka thmaba panban ukpa jong ka yeng upan pe ki kun jong ka yeng ki pen mi daw da kum ni bat kum thai yo i kumno bakita ki single parent kabangi ong agak tien pareng kita ki ba habban ri lane penhe kun marwei tang dau kpala ne ka khmi haba kaladon kata kajing ya pat hapadeng ki yeng ki sem padom tang kata ki henmen baki para ki jonga yo i kumno baki ni ki san riuteli ki banai ki blalek no ki ba ong agak tien pareng kata ka reverse migration kabangi yo i baki bun ba daki pau hajar kang hapo rikasi jongi hatang hari Meghalaya jongi ki lawan pai naki kam ki jam naki jingpuli ki jongki ki baki ki don shaban na lagi jonggeri bona padeng jongki ki la i no ya lagi jongga kam bona padeng jongki tang ban lait im ki don ki long yeng ki bang ka ba bangin ya wan no sheyeng ngimat ya yap no tang bangi kum ni lada kawan kata ka jingpang kamat mat ngat ha ka yeng ka sem ka jongi ngin ya yap no tang bangi para mangi sheyeng ken men baki para ki jonga i ka lawai ka long ka badum dang agini ki khendiat banai ki don bun na padeng ki kun samla ki trang ya ka ban lek puli ban pentebet ya lede shabar jong gari baga jela ngiyo i ba bun na padeng jongki ki hab shi shong no hang ni nama ki myolat ban lek classroom ngimyo lani kata ka career ka jongi ngimyo kombangi ngi angnun kajing do kam kajing do jam ngi ui hagini gisngi bakata ka bang ui ka policy kalong tang ladangi itu ye ki brio ngi badon hakabor bangi don ye ga pisa ngi la ban yo ye ki kam ge jam bat bon ba ki brio hagini gisngi ki kloi kam tam ki samla ki bangala ye kendo bon na padeng jongki kyongi kloi ban penyap ye la de ban lan nakini ki ai akan mau yu wayu parlok ubangi ye nadu kapor bangi alik school bangi alik kelas lang wong ye kini kentien wong ngamang ka kerteng ga jong akalong roki wong ye ngaku rong hapdeng ki kendai banai gayo mat ye ke jing aga jing im ga jonga kabaya kata ka briu ka banganga ien ka bangala ya tho shong kurim hapdeng kendai banai kani ga briu kala i no yanga kala yo no the way ngabar haga ju kasnem ngala du no saungut ki bahayeng ke jonga ki ba ie yanga hadu kata gata barka jingyap ke jongkiru kalong kata kabam poi perkat ke jingyap kabalong sendet hadu kata gata
nang taru ngalayo ya kawai ka kam ka bangala tray ngas ngo bangala ya kata dream ka jing posniu ka bangala posniu menor henry mentapan ngayo ngalong ubri uba klem kam klem jam pangadon ya kata yeng ru bat ngala syakni no ru ya kata yeng man kapor ka banga persyang ban yeng man kapor nga ur nga ham ngalalet ban mare ngalalet ri tengen haga banga ya bam ngaya di bat lagi jong kilong ngaladi ia ka kiat ngalale lut ia ki kam ke bagane ka perthei kai balong haga bakut jengget sngi habanga kiela shai dang step ngau thu ka do nun ka khia ban nga shakte nga shakhom bai nga ngau thu ngalenyar manu ken ban ngau thu yanga ki lok jonga ki pet no ki wan tanga ka por jong ka enjoyment but bun na ka por ki pet no dan ru kapor kabangala persyang ia gaban penyap ia lade bat kalong so easy bangan le ia kata ngamtip ngayo kumnu ia kata baka sok palat ia ngabangan bangan rai bangan shimno ia lagi jong gejengim henry barok kikela habang Hashem iu jisukan kihen bagi para ke jonga katu kabriu kabanget hu menaya tu gejeng itu kana kabalenyar Kashem jing penem kashem jing kela kayok ye ka jing pelaj lord deitang haba kashem bakam mare shika kejat jeng ka ding pena ka jeng jisu kan mau yu wei parlok ru ubangi ia ka di kabam ka ba udon halaga jong ka yeng haba upa yang abangan wan syeng wong rok yarap lem se ngah ngamla syu pelaj lem se yang ngah na gani ka jing sniu ka bangan ngadon ngong yu tau parlok map yang ngah ngade tang ubriu ngamla ban pelaj ya pi het rai ngade thu ya pi don uwei gen ubala pada ketika miet ngedem khos siu lang bat u padu try chisu ula pelaj yu pat minta ulong go jing thau u thamai kihen man bagi para ge janga u apostol paul ru ai ge jubab ha ga dekat ka ba arpusan nga ai ngo yo blai bau Yesus Kristus ken bau trai jongi ula penem yengi Yohanes lai kat riu na bau blai ula it kata ye gabertai ula ai tino ya lau jong ukun ula kamarwai ban ngau tho ban penem ya pi bat yanga ngiken mau pol utho chiken nong rum san kala nong pra ke dekon men habangi dang long ki batalat men habangi dang long ki bapop Chris ula yap ye pli yangi pikan mau yu John Newton haba ula tho ye ke jing rai jing ai jing ai ke bapala amazing grace jing ai bapala tam ka ba pen im yanga hoi uong wi thu bala sempat yanga haga jing im haba ngamat ye ke jing ai ayo jisu ha ke jing im ka jonga ken men bagi para ke jonga ikan mau ya ka jing rai kabangi rai he ka KHB ka shispa prapuai katu ka jing rai ka bong ka don kawa badap dasnam batu na kalbari kadang don hadu menta menne na gamta jongpi kadang don na gamta jongpi jonga baladangi kloi compare ladangi wan ki jing e ki bakat no ki bangi ngi shate shakum lagalong ki drugs la ni ka kian la ni ka nu ka jing sniu ka bangi shate lalang ga pop ru badu syaitan ute mrau yangi ban ngi shate mrau ru hakita kalawai ka bangi perkat ngi khuslai bat ka depression kala pelong yangi bangim tere ban bam bandi habangi khuslai kadon kalat yang abat yepi kadon ga jingkerman hadu kene ke kelemat tang lada pingai how try haka bangan penkut kadon gawi ga jing yetu kana ngaken mau haka por ka bangadang puli bidi hang thia po UBS haki snem arajar khat saw haka bangalet hangta hapo kawai ga snong haka bangadon haka final year ngaken mau haka por ka bangayo banle ya kata assignment haka wai ni gisnong om namar bangalit ban yalap hangta om namar balapha yangi ban yalap hangta hendrei laong ban pet yiki briu kile ayu ki money blay ki shakri blay kumno laong bakat lingkot kat bala agni ga janmi eta ga jing yetu khana laong bakat ga briu kat rahai jong kat ga yeng ka bangalit lang ba tau parlok obadai traisnong ngalapan jing bet naka bangan record ya kata ka ritual ga jongka ka baka jule man ka step abaka ka kia
Long kasum kasle kapen itanat ya ladi bat kadon ya kita keduan halaga jong kaying ka bagidon ki bun kita ke blay tau ke baga dem khosil baga le ya kita ke pujang ka jong ka baga duai ngayo ibon kita ki sngi ars ngi bat lai sngi ka bagidon bau tau parlok o balong tranch nong bat o bahaying jong ki long haba kata ka jingja long bakala pen men sau ya ladi kita ki khadu ke baga deng kala sanga lami ka snam la jaw nakti nakli ngam sngo thu ya ka ei ka jingle jong ka namar ka de ka ktien jong ki Patabalawan pat syika college ngalaong yu tau parlok jonga ngong penkalalem si syika kentien kabangangas ngau thua pakai ken mau ya kata ke jing penkalak tien ke jong u kabala pat kapan pentat ya ke donut jonga bakata ka briu ka ong ye gini ke kentien ko blai jonga kat ni snem ngala dwai ngala penis nam ya ladin nakli agajat atu mem ngau ya nga kat ni ke jing ya le balai ken mem jubab ya nga kata snem ngala dwai kani ka brio man laga step lagi post nem ki belit no kadwai hau blai jongka ubadon ki skor yo sngo udon ki khmat yo I ringa ma phi ngi don yu blai wong ngadon hajan ya phi ribon na peneng jongi ngi pet no blai ka problem magini ki sngi dai ba blai u pet nangi andai dai mangi ki ba pet no u mare na din jongi wat ya lo jong khon na peneng u pha ban shem ye ke jing long do ban no yagi ai ke barwa bat ban IT ya lega jong ke jingem uplay udang ya phi hadu ke ne ke khalemat apa deng jong ne ke jok ka bangem tip ka ai ka ban ja yangi la shai la shisngi la shamsnem lanu ke ne ke jingja kan long biang normal lani ke ne ke new normal ka bangi em ngi hab ban yai beteng lanu kan kut ngim tip ki henmen bagi para rekan mau dan ublay pan ubla thau ya ngabat ya phi ubayo I ya ka bakut jeng ke jingem ka jongi Ublay un kerhu ya gini ke kentien ke bala keren na pareng jong ke jing telat. Ublay nam taka buram jong u. Amen. Hagani ke por. Nakot bangaya wer ya pi baro ke hinmen bagi para ke jonga. Pi don nagi yeng ke sem ke jong pi. Hilaban ya shim bentalang. Haga jing ya duai lang hagani ke por. Pilaban duai nagam taka nu ke jing ang nut ke ba pi don naga dot nut. Lesi pimpat ju duai ya kam menu. Lesi pi don ke jing syate ke batang ma pi badu blay pi tem. Ai bau blay un pelai luat ang unang ruai syaman siam ye sai khom jang garai bi la batat de ke jing ai blay ngine duai u blay u bau pa u jongi u bahabneng u trai jang ke met badu trai jang ke men siam ke jongi u trai jang ka beneng badu trai jang ke kendau ngi ai ngo ye me ko kan rahat namar hadu kan ke khlep mat mem shimla ino ye ngi ko trai mem shimla kentat no ye ngi ba me yalam yangi kumni ko mangingilong ba ka balang ka jong mi hang ni ngiyo ye ka banya senglang ye ka kerteng ka ba im ka jong mi apadeng jingi jing apadeng jingi jing yale ba da padeng jong ne ka perthai ka ba kum ka ne ko kan ran ablai jonga ngim do jing kerman nama me melong ublai jongi ublai uba im ublai uba halor ki blai baro ba do ublai ubam ju ino yangi hadu ka ne ka klipman pada bangi pet ye ka beneng shajarong ngi pet ye ka khandau shatbian ngayo I ga jing krau ga jame ko trai barhon kadai ken yengi baro bangin mani ngin shakri yame ken ran ngi wan genru agane ga kelemat ablai ye ga ban berat ye ga jingkit ke jing ke bakhya ke bangi don ko balong shakri u jong me apostol Paul aba uyam aba ulenyar ko ken ran ablai uyam ulenyar ha ga jing yo snow ga jong me don ni ki skor ba me snow yo matrai me jubab ken yo baga jing ai ka jong me kadap yang hiau ko kenran badai namar ka de daw hadu ka ni ngi ngisnguru ablay baga jing ai blay ka jong me kadap yang ye ka jing em ka jongi dai namar ka de daw ngi yo I minstem kami jongi kadap de ka bam ka di ko kenran ngi yo ye ka jing kerku ke ba ho ngim don hok ye ki and we try ba ye jonga me ye ngi hadu ka ne ka keleman par ho daw blay jonga ya rap yang hi bangilaban buat ya me haga jing em ga bamalagas ngi sngout ho kom ki bangen ngi em haga jok ka ba ngi em hagi sngi ki ba ko kan rahan ya rap yang ngi ablai bangilaban ya me ya rap yang ngi bangilaban bandum benum ino ko kan ba ya ga ding pana ga jong me hado ka bakot jang ga jing em ga jongi trabe ka rihi ga jongi ka dan kam ya ga jing ben kia ka rihi ga jongi ka yam brio ga ni gisngi Katon kam bakal lenyar ya gajimin kia.
Oh ngila jingai na baki kam ke jongi ki thu baki pau perthei bangi i ye ka perthei ban yame ri try ngi dua ye khamat jong me ke ni ke jan met mani snei ban pen em ba man khia ele ke jong karwi pen em lem ye ke rempai yeng kristan ko kan rat ye ke kemi ukpa ki khon bat barok ki badan shimet ai ba ke jing ye dei ke jongi bat me ngi dan ha ye ngasem ma ke ni ke jan met me yo i yeng i ko kan rat kom bangi ngi long Sengawa belai ye gani ke jing duai. Kerku ye lega jong ke balang. Naduki pastor kita memsan kirang bak balang. Kelong kepa kelong keme. Ki parlok samla ke dewi rang ki heb ke berit. Bakom ke balang ye laban yang scam. Tad hadu ke jing wan ke jame ke terai. Sengawa belai ye gani ke jing duai. Hake kerteng ke jauh Jisu Kristus nang penim. Ngi duai ngi pandai ke jing